Paralok, ha kaba nyngkong, ha ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat ha kaba kum kane ka por u la pynshem ïa ngi phi bad kumjuh ruh ïa ngi paidbah iwei pa iwei. Te ngi ngeit ba bun na pdeng jong phi ha kine ki sngi phi la dep ïohi ïa ka video ha kaba ngi pyllait jong u kpa uba ri hi ïa phra ngut ki khun. Bad ka long kaei kaei kaba isynei ha kaba ïa lade wat tang ba un ïaid um lah shuh. Kumta tang u khaw ban shet kim don. Kumta tang ka dud lane tang biskit ban ai khun iba dang shisnem tam um don. Bun ki shu shah thngan, bun ki shu panja na ki briew kat shaba lap kat shaba shem, kaba tyllun lehse ka sopti wat ba kin phong ruh kim don, ki la shu ai ki briew kat kaba lap kat kaba shem. Ka long sha ka jingjia kaba ngim pat ju lap mynno mynno hi ruh. Hynrei ha kaba kum kane ka por ngi lap ïa kaei kaei kaba kham sngewsynei shuh halor une u kpa bad kine ki khun. Bad ngim lah shuh ban mutdur ha kaba